Na ka bynta kito kiba kwah ban noh synñiang sha kiba duk ba la pynbeit da ka shlem jong u rupang, ki sngewbha ban pynpoi ki synñiang shuwa ka 20 tarik Nohprah 2024. Ïa ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki nombar ba la ai harum, 82591110 bad 7005644665. Mynta ka sngi ka 13 tarik Nohprah 2024, ka National Crimes Intelligence Agency Meghalaya Branch hapoh ka jingïalam u State Intelligence Director ka Meghalaya, u Bah W N Dkhar, ka la hiar ban wad bniah bad sakhi ïa ka jingpyntrei ïa ka surok bypass na Khliehriat Turiam, Khliehriat Tyrshi shaduh Tre Ïongriang, kaba la pynlong pynban ka jingtim ïa ka wah Myntdu na ka daw jong ka jingbymlah katei ka company kaba la tip kum ka Dhar Construction Company ban buh ïa ki kyndon jong ka aiñ ïada mariang da ka environmental law. Ha kane ka jingjurip la lap ba ka wah Myntdu ka la sdang ban rngat na ki daw jong ka jingbret bad pyntuid ki khyndew sha ki wah bad ka la pynsohsat bad buh jingmai ki nongshong shnong ka sor Jowai kiba la shaniah na ka wah Myntdu kum kawei na ki wah kaba bsa um bad kaba long kawei na ki tyllong wah kaba ka sor Jowai ka shaniah baroh shi katta. Nalor ka wah Myntdu ka bsa um, ka wah Myntdu ka dei ruh ka wah kaba bsa um sha baroh ki pynthor kba, baroh artylli ki pynthor wah bad kiwei kiwei ki pynthor ba marjan. Kane ka jingleh bym suidñiew bad bym burom katei ka company ïa ka sur jong u paidbah ka sor Jowai, wat hadien ba la ujor la bun bun sien ha ki bor district bad wat shaduh ka ïing bishar ka la pynlong ïa ka NCIA ban wad hadien ba la pynjari da ka section 144 CrPC ruh ka jingpynlong ïa ka NCIA Meghalaya Branch ban wad bniah halor kane ban lap ïa ka jingshisha. Bad na ka liang u State Intelligence Director ka Meghalaya u Bah Dkhar u la ong ba ka kynhun kan sa leh ïa kaba donkam da ka jingtreilang bad ka office jong ka National Director New Delhi ban pynïoh ïa ka jingbishar kaba hok halor kane ka mat.